Kasam kabashis pa lai phun reo to ai ngu yu drai na marulong baba na bagajing isnei jong u kabam jukon to ai ngu yu blei jong ki blei na bagajing isnei jong u kabam jukon to ai ngu yu drai ki drai na bagajing isnei jong u kabam jukon yauta ubatang mauhi ubale ikijing phla gi bakrao na bagajing isnei jong u kabam jukon yauba hakajing shampang ula thau yi gibneng na bagajing isnei jong u kabam jukon yo bala siang ya ga khandeu halor ki na bagajing isnei jong kabam jukot yo bala thau ya gijing shai gi bakrao na bagajing isnei jong kabam jukot ya ga sngi ben sinshar men sngi na bagajing isnei jong kabam jukot yo benai bat ki klor ban sinshar men mi na bagajing isnei jong kabam jukot yo bala sho ya ga Egypt ho bala khaning kong jong ki na bagajing isnei jong kabam jukot barulah penmi no iki Israel na pedeng jongki na bagajing isnei jong kabam jukot na gakti ka baklan bagak sangti balakener na bagajing isnei jong kabam jukot yo bala klat arliang ya kaduria basa na bagajing isnei jong kabam jukot barulah penya iki Israel na pedeng jongka na bagajing isnei jong kabam jukot handai ula pen kelon ya u faro bat upa jong hakaduria basa na bagajing isnei jong kabam jukot yo bala yalam ya lekibliu lingba kariklau na bagajing isnei jong kabam jukot yo bala sho igis im ki bakrao na bagajing isnei jong kabam jukot baru la penyap igis im ki badonnam na bagajing isnei jong kabam jukot yo sihan us im ki amor na bagajing isnei jong kabam jukot baru ok us im bashan na bagajing isnei jong kabam jukot barulah ayah ka khandeu jongki banlong ka jingyok kenti na bagajing isnei jong kabam jukot banlong ka jingyok kenti yo Israel u shakri jong na bagajing isnei jong kabam jukot ubala kenmau yangi haga jinglong rangli jongi na bagajing isnei jong kabam jukot baru ba pelat yangi bat ubala pelat yangi na ginong le persya jongi na bagajing isnei jong kabam jukot wai ke jing bam ya ga do baro na bagajing isnei jong kabam jukot to ai ngu yo blei ka bneng na bagajing isnei jong kabam jukot